Kibah Ïing uba Hercules Marbañiang sanfu kandai senam karta nak senang Umlympung kat armer kila pentip bakila lap ya ka Metïap jong u na kawai kanala Hajan Ïing jong u hi batla Suba badai na ka jing hi jong u ha kateka jaka kila ong don dak dakum waipat ban Suba bat namar bakila dapan ujor ejahar ha ka laitre ujeleo arja arpusan kila pentip ru syaki pulet halor kani ka jing lap ya kateka Metïap. Kibah Ïing uba Hercules kila pentip sa kibor pulet ka maungap police station halor ka jingjar ngai uniu rangba na do ka sitare ujeleo arja arpusan ha ka balaong bolami na Ïing kumba ha ka por henru beje khatsan minit jan min bat syam lawan pai shu sa Ïing habatin pej bahagi ki sharp ka sharp plus f ka plus f ha ka bam bangi bam dunaki eki bataye ka met namar kata habatiru atau kau kam lu ka umpnyang ka dot pej ya ka sharp plus f ha ka jingsom Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la icon diat bat ka bathau bha kam kta ka dur jingki marbam ka jing mat lani ka rukom shed yaki balehi banai kita ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka kia ka nutrition ba kam bha ka jing im ba kam bha pendon kam daki marbam modon ka sharp plus f menta ka sni lawan ra shapi lingba ko office jong commissionerate of food safety Meghalaya